Ka Shillong Cantonment Board hadian ka jing syak kem ka wei ka senar nong khai drok menta klayo ikanam kum ka wei ni ki chaka ka wakan re ki kam snio kham tam abai dei ba ka jing edi thiet drugs bat ka ni ka senar nong khai drugs ka dei ka bla ithu kerteng kum ka Aisha Khatun ka ba jukhat sen kum ka pahari ka ba dei ka nong song wai hanas patigari lani ka lower Paltan Bazar ka pahari kala syakyam haki pulet dang haki ni ki sngi ki baladep halor ka jingdon keti jongka ka kam khai drok bat ka jingkeli ka bami minta ka long bah ka ni ka jaka ka badon ki spa ngot ki nong song snong ki badai ni ki wei pat ki chai pen rio hato ka Shillong Cantonment Board ka don ne mi ka jingtep ki brio ki basong basa ha ka ni ka jaka ki long ki bakumno ka ni ka jingkeli kami ka dai lingba ka jinglap ka hinyo trap youth council HYC ha ka sngi pa ka lej ban jurep ya ka te ka jaka kata ha ka saw trik urisau araja rapsau ya kabla lab baka Shillong Cantonment Board kala IY lease ya ka jaka shaki katu ka ningot ki barjela kibla IY kelapat shaki wei bakin syong sa wai hakate ka jaka haba crunch kilat patai kubor ba Roy Kupar Sendram Presiden Ulong bakala dei ka por baka Shillong Cantonment Board kan shim ya ka jingkit kli bantip ya ka jinglong jingman jong ka te ka jaka da ka bapin pau bakam kwa baka ni ka jaka kan kelalong kum gelum survey kani kesini ko mentang ila yo banwan akani ka jakai ka balatip kum kataka naspati gari lani kataka lua Paltan Bazar ka bahap hapo ukul usam jong ka cantonment ka bapanya khlat ikani ka jaka bat ka snong nong sopo ka dalam kani ganala nilai pilai bat nilai bangi mangilang baro ya ka jing paunam jong kani ka jaka kini kesini ka balatip kum kataka jaka ka bakenrei bah ka jing di bat ya thiet yo drugs bat kum juru na ka jing yo kem ya kia wei nakin snar nong khayi ki basyong basa kani ka jaka ka jingwan jo ka seng kalong ban lap bat ban tip bakumnu kini ki brio ki yo syong yo sa kani ka jaka ka jing de jurup ka jong ngi la lap de ki spa tli ki long yeng ki basyong basa kani ka jaka bat ka jing keli pertu ka jong ngi ngilap ba bun ye kini ki jaka ki badon hang ni ki de ki bla long try de ki riushimen ya ka ba makipat ki shim ya ka lease napo ka Cantonment Board ka jingwan jo ka seng ru kalong ban tip bat ban lap la kini ki beri ki basyong basa ni la ka cantonment area ka tip ne em ya ka jingrung jingmi jong ki beri kumba ka long hi kani ka jaka ko mo pi kala de ka jaka ka bapau nam ka jing ya khayi ba ka jingmi jong ki kamsni ko fair ka por kala de ya ka cantonment ba kan shim ka jing kli namar ko mangilalap hi na ka por sa ka por ka cantonment bun kamshim jing ki kli ya ki jaka ki ba maka ka de ben pet pilai kai ka baca pu lum survey mentaru kani ka jaka ko makalong menta laka cantonment ka tip ne am ya ka jing sawai jo kini brio kumlaja pu lum survey ngilai kai ka baca nang te kaniru kan selo kalong kumju ka jaka bamdi na kani ki don sagiwi ki jaka ba na kaleng jo ka seng sebut din ya ki jaka bar ok ki badana pu lum hapo ka jing pet jong ka cantonment la ni jong kata ka defense estate officer kata ka jing mut jong ni abang iwan ha kani ka jaka basi kat kum ka jing tip ka jong ni mentahi bun ya kini ki jaka ka badan ni pu naspati giri ka don ku basangut haduk sangut kide na ka jat brio muslim lengbaki kerteng ki bangi yo ban bat ti ya kita ki kerteng ila syem ngin salet pat ban ye kendu ye ki bor ki badan pet ban wat ki kot kisla lakini ki brio ki yo ne am ka kabor ba kin syem ye ka jaka kin sna ye ki yeng renji renjan ha kani ka jaka bat ban IY pat shekiwe pat ki jat benrio la ne la kalong ne ki we nda ki jat benrio ki fair ki basyong basa kani ka jaka ti nakaliang jo ka seng ila yo iki katuk an ni tri kerteng bat ya ka bangin selek wat ru kerteng na po ka Shillong Cantonment Board ban pet la kita ki condition la ni ki kendon ki bak Cantonment Board ka ai kasya ne am yu ni ubri bun ai sub lease pat chekiwe la ne ban IY chekiwe bat ban shna ye kum kini gijat yen ki ba isat met adu kata-kata ka kamram ka bangi ngi ha ban penbor ka de ya ka Shillong Cantonment Board baka bat haringkat ka district administration ya ban verify ya ka jinglong nong syong snong jong libri bat hadin ka tangin sa pek ka bangi ni de na lor kata lo ongru baki don dagi spa teli kilong yeng ki basyong basa ka te jaka ya ka bana kaliang keseng kala pentep kan selet men kendo bat ki officer ka board bat pen pentikna baka don em ya ka thop kerteng jong ki brio ki basyong basa ka te jaka shushu keseng kala ai ka jingkershan ka bapura halor ka sinjam ka bau MLA ka South Shillong constituency la shim kata bantaw ka committee na ka banta ban yakun persya yaki kamsnio kat kum ka jingkeli ka jong ni hapo jong we po we try ki don kum ba khat nyo khat pra ki don ki ba arpo tli ki long yen kala da ngi khen kelum no makala ki la ban poi kum ba prapo do spa tli ki long yen ki ba syong basa ka ni ka jaka la ki ni ki brio ki ba syong basa ka ni ka jaka ki don ne em ya ki jingtip ki jong ki hapo ka office jong ka cantonment kata ka jingkeli ka bangi ha ban keli ka cantonment
Nah kalian jong kaseng lembah kani ke jingwan ka jong minta kasni ngin selet ru ban pen snow khamtam me hakibor jong ka cantonment bakade ban le ya ka survey ya baru ki jaka ki bahap apo ka cantonment area khamtam me kini ki hotspot area ki bari ki jaka ka ba ka jing khai ya drugs ka jur hadu kata-kata bam baka cantonment ka de ban shime ka jing kli ban lum man lang ya ki kerteng jong ki bri ki basong basa bat ki de ban don ru ya ka kerteng jong ki bri ki basong basa tikna kani ki jaka khnang ba kanomlong kini ki jaka ki bam don hapo ka jing pet jing pi jong ka dor bar snong ba marjan kan long pat ka jing sngan ya kini ki snong ki ba marjan kumba ka long menta ka dor bar snong nani na jan kanong sok po kamla bantam mi uput ban lek bat la ka don la da don kanu ka jing le kam sniu hakani ka jaka ka don menta tengi ngi so ban kentu ya ka cantonment board bat ngin sa ai ru ka jing tho ba mde tangi kani ka jaka ka don hang ni ndre ki jaka bro khat ki ba ka cantonment board ka kam ka long try kadai ban penti kena ba ki ban don ya ka list jong kinong shong snong la kalong kinong shong wai la kalong ki try jaka bat manu barung bami akani ka jaka naman ngimtem lembah kini ki jaka jong ka cantonment ira ki la ban long ki jaka ki ba penmi iki kam sni du terfe la kalong i udrak suba supply ka sor shlong hi bro ko wel ne ya ki briu ki bale iki kam sni ki la ban wan shong wan sa kum ki ki jaka ti kata ka ge jingwan jong seng ta kasi pat nang ni sakmat ngin sebut din ban penti kena baka cantonment ka de ban shim ka jing kli hakum ki ki jaka na kalyang jong seng ngi su ban airu ka jing kershan ya ka jing ya ka rai ki bala shim ha ka meeting ka balong lane ka bala pelong do MLA jong kalaban jong ka south shlong constituency haringkat bekirang ba snong kinong penya snong jong ni gadong kathan abam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pet ya ka sharp plus f ha ka jingsom ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed ye ki bale hi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya